Kum ka dak ka jingïadon bynta lang ban ai ka jingïarap ïa ka longïing jong i Kong Pynhunlang Wanniang, ba la shem lanot na ka jingpluh ka ïing ba la jia mynha ka 6 tarik Kyllalyngkot 2026, ba don ha Mawlai Mawkynroh Block 3B, ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Mawlai Circle, ha ka 9 tarik Kyllalyngkot 2026, la leit ban noh jingïarap da u khaw, u dai, u phan, umphniang lem bad ki jaiñ kup thiah sha kane ka longïing. Ha kane ka jingleit ai jingïarap la ïalam da u Bah Bansha Lyngdoh Mawnai, Vice President HYC Mawlai Circle, lem bad ka jingïasynran lang ki dkhot, ha ka jingdon lang u Rangbah Dong u Bah D Marwein. Na ka liang ngi ka shnong ruh ngi long ba phi mynsiem ngi pdiang sngewbha beit ïa ka jingai sngewbha jong phi, ka seng ruh ka kam jong phi ka nang ïaid shaphrang ka nang kiew shakhmat. Kano kano ba ïaleh ka war ka jingjia noh ka war. Isynei ka ïing ka sem, wat ngi ka dong ruh ngi la shu ïa beh hi ban ïa pynlait por man ka sngi mynta baroh. Lai sngi saw sngi nga la shu bud kam beit ba kine man ka sngi ma. He nang ta i daw hi nga ruh ai khublei kitbok kitrwiang ïa phi jingai sngewbha jong phi ngi ruh ngi ba pdiang sngewbha na ka liang ka dong ba. Ïa synñiang lang na ka bynta katba lah na ka bynta kane ka jingïakynduh ïa kane ka lanot ha kane ka longïing jong phi. Ngi ruh kum ka seng katno ngi dap da ka jingsngewdiaw namar ba tang katto katne sngi, katto katne taïew ka jingpluh dieng pluh ïing kaba jia te hapoh Mawlai Nonglum. Te bad sa mynta jia sa hangne. Ka pynlong ïa ngi ruh kum ki dkhot jong ka seng ruh ngi sngewdiaw, ngi sngewdap ka mynsiem ba ngi i ba kum kine ki jingjia kin wan jia ha ki longïing jong ki paradoh ka jong ngi. Ngi na ka liang ka jong ngi kum ka seng ngi kynmaw ïa phi ki longïing kiba mad ïa kine ki jingeh. Ngi kynmaw ki jingduwai ba nangne shakhmat ba ai ba kane ka jingjia kum kane ka jingjia kam dei ban pynduh jingkyrmen ïa phi. Hynrei ba phin ba kane ka jingjia nangne shakhmat kan dang pynkhlaiñ ïa phi ha ka jinglong mynsiem ka jong phi. Khamtam eh ha ka jingïadei ka jong phi bad U Blei, bad ka jingïadei jong phi shipara briew. Lehse kane ka jingjia kaba jia mynta kan long kum ka jingai mynsiem ka jong phi. Bad kumjuh ruh ngi dei ban pyrkhat hi ruh, ngi dei ban shem ruh ba lehse kine ki long kum ki jingtynjuh ka jong U Blei. U hikai ïa ngi, u pyni ïa ngi ïa kano ka lynti ban khynnah ban ïaid nangne shakhmat. Namar mynta kum kane ka jingjia ngim ju kham ïohi bad ngim ju kham ïohsngew mo da ki jia ba kine ki jingjia ka pyn teng teng ka pynsahnud ïa ngi. Ba ngin shu sngap kumto ngim sngewlah. Hynrei ngi tip pat ba kine ki jingjia ka long kum ki jingjia kiba pynlong ïa phi ban, ïa phi lane ïa ngi lang baroh ban sdang thymmai ïa kiei kiei baroh khoit. Hooid kine ki tiar ki tar kiba don ha kane ka ïing te ki dei tang ki tiar ki tar jong kane ka pyrthei kiba ngi lah ban ïoh mynta, ngi lah ban duh noh mynta. Hynrei kaei ba kongsan tam te ka dei kaba don hapoh ka mynsiem ka jong ngi ba ngin ïoh ban pynthymmai nangne shakhmat. Bad na ka liang jong ka seng ruh ngi da, ngi la buh ka jingduwai kyrpang na bynta jong phi ka longïing ba phin nangne shakhmat ba phin nang ïoh ka met kaba shait ba khlaiñ ba ki kam ki jam ki kamai kajih ki jong phi kin dang ïa kiew. Bad U Blei un ïa kyrkhu ïa phi khnang ba phin roi biang parum pariah nangne shakhmat. Bad ngim lah ban tip kum ki briew ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei kiba un sa kyrkhu ha kane ka longïing ka jong phi nangne shakhmat. U Blei bakhraw un ym ïeh noh ïa ngi. Ka dei tang ma ngi ngi donkam ba ngin phai ban aiti sha u. Te kata ka jingsngewthuh kaba ngi na ka liang jong ka seng ngi wan hangne ha khmat jong phi. Te shim ïa kine ki jingai ki jong ngi, hooid jingai jong ngi ngim lah ban ai kaba heh ba khraw. Hynrei ngi dei tang ban ïa synñiang lang shi ha i por iba kyrkieh hapdeng jong ngi shipara dkhot jong ka Mawlai Circle. Ngi ïoh ban ïalum lang katto katne ka pisa kaba ngi ïoh ban ïalum, ngi ïoh ban pynthied ïa phi kine ki tiar. Ba ngi ngeit skhem ba kine ki tiar pdiang da ka mynsiem kaba khuid, ka mynsiem kaba kmen. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta u khaw ka mluh ka umphniang ka dud, peit ïa ka shap Plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.